Namar ke jingkham ya ka surok rong ka bedan hakibenta bamar khaput hapreng ka snong maurong bat nong po proper hakan riu terik na lar ajar pusau ka senjuk ki rangba snong nongkhra nonglingdo kentup nadu ka snong nong po mauro nongkhra ter hadu ka snong paham terlau klalej banjurip ya ka te surok da ka jingthmu ban penhe ya ka khnang bakan pensuk ikibalej bawan kani ka surok ka de baki nongrep na kisnong baper ka thai nong po ki juwan ban khayi ha ka yo stem ka bodan hamar senda bat ka te ka surok rong ha ka ba ki jupan hab iki marep maryang ka jungki ha kani ka jingjurep le sanran lang no ba mineral bond cm emily nong po constituency lembat ki officer na ka trap ludi lembat ki nong sang yo ha ka te ka yo stem I ladon kum ka kerja site inspection rekat bat u MLA badan berom jungi rekat bat ki u engineer SDO bat ki staff nagalang jungi department halor ka application ke bangila ai sekretar ban pan ban penhe sakumba lain itar syaka jaka jongka PWD namar ka jingdan kam bat ka jingdawa ka bakarki halor ka jingkam nya palat jongka ne ka jaka ne hangne ngidon ka yo ngidon di school artli lightly ki bahe te gi lai sistem hadu kata ya kali kawan ayat kayeng jong ki paitba jong ki khna school nang tang ngidon saka yi mission ka bahe ante ki reuniam ki bana keleng ka perthai ki wan rong ki ya ki yang sakan de ka nang tang ngidon saka IB agaba ki obsar juga sarkar juga sarkar state Meghalaya juga rekat bat ka central government ru ki erung yemi parapor hakate ka IB te nakata daw ni la semba kane ka surok kade ka ba khapya adu kata te ni labu ka jigerpat siya ka sarkar bahkan penhe lakumno kumbalai mitar siya ka jaka jong ka PWD ban ni don ru ka jikermen ban yo saknet kan sai na ka jaka jong kiri pej baru na ka menta ka jimbit jimbiang jong pej ba ya lek ban ya lek yawan punsin rekat ban ka senjuk kirang ba snong jong kane ka nongkhra no londo ya lek yawan punsin ya bu ka application ya lek kendu ya PWD minister ya lek kendu kha ya MLA MDC ro halor kane ka benta ngatrai hadin bagi layo ya kane ka benta ka bahe jong nagaliang ka government te nagaliang ka risumet lu ngatrai kin ploi hi ban ai ya ka ta tang ba le se kam dei hadu kat ka size jong ka bangilangi gerpat nagaliang ka sarkar mo le segala ban kamrit dia tang bangi don ke jikermen muskem bandio hakaniya danti jong kesunjuk ka balik ban kumsngeu ya kajingkam jong ipaiba halor kajingkam ya han naga force kapor chamtam hakipor step kapor preschool ikna ban kaju kapor yo ti ni sem bin charge naga force kapor ti ni seupa lamba kan kesunjuk ni sem ya kan kesinjam ban penpau kajing sakibor ke balor kum sarkar department ba rangkat na kajing ya telang ni terben bagan ke kam kan seulong di industri ba ngangai balamba gaji ya sim chalam dungi kun kiri rumba kinong sunong ipaiba wi pulwe na kamen ba insiyo hi ya ka eke ba kun ka dong ka than ba wi ni angut ba kanehi kan pensuk kumsain yang mungkin sunong nakaliang ba meral uloong ban nakaliang jungu unsa simkhia halor kani ka benta ban penhe kani surok khnang makan pensuk iki nongle nangwan bat kumju iki nongrap ki bajuan ban khayi ki marrap ki chongki ha kani ka yo step kan no ba kam ya kani ka jaka na ka benta ka jingye bit ya biang lang bat ba hadin bala dep submit e report nakaliang jongangan sa budin kerki nang ban yo ka jing bit ni yo ban le ya saba kam nga hoi ka i ka jingdon kam kene ka yu don kam hi ban penhe tamba ngin habai ka report kin kam dei ba ngila ban approve nangi hab approve do si kon ba i ju shat jing ba man la kasngi hatu ngila ju perkhat ba kabam kabangi bam katain em ya kamet jungi mai ki juba mi kini ki ju ki jing ba man la kasngi bali kene ka jing kali minta kato ka dukan ration bapen yai uba raju uya tho yanga Rayman Kapoor, yam juyo ay kajimbam ki batay kamet,
ki balong kadau jong ke jingpang anemia pat ke jing brie jong ki kma Ba, kum nungan lai na kini ki jing stam. Kong nangkong pide ban penmelin ban bam ya ki jingbam ki bapha hakrukam bam jongpi bunsen ki longkmi bat ki khulung khana yo ya kini ki jingpang namar kim yo ya ki jingbam bantei ya kamen ka sarkar kelas dang ya ka food fortification ha ukau ata melu kadut bat ka umpnyang bam baro kin don ki jingbam ka bantei kum ka iron folic acid vitamin B12 iodine zinc vitamin A bat vitamin D yakini baro kila banyo na ki jingbam badi ha ki dukan ration Kata kamut ngidan yu kau 45 pabyang bhabat ngi Mai, uni ukau tu bai biang ba. Pitharai baro kin bang ban ba mi uni. Kun ka fortification jong kau kanum kata ya ka jing mat ba ka jing long jing man jong kau Mai, karukam ban bu ya ki ba karukam shet pat kala ban pher. Om dai kun Om dan jinga per la da dai ha ka rukom bu ne rukom shet Kum ba fi ju shet yu kau ba fitien kum juru la shet ya uni u kau Okum ta. Te kun ka jing bam ba ai ka kwat ka khya bat ka ba ai bor ya ka met ka phat bat ka bor per khat jungi hatu dang dan ki jing bam ba kham bha ban ya uni Hoit mai, fikran ya ka badai sisha. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya